paralok. Ha ka jingshisha ngam dei ba ngan pyllait ïa kane ka video, tang ba lada dei ba nga pyllait ruh nga la dei pyllait ha kine ki bnai kiba leit noh. Tang ba long ba kumba nga ju batai na ka por sha ka por ba haba nga ïaid lynti kane ka kam nga kwah hi ruh ba phi ki paidbah phin ïa tip kaei kaba jia, kaei kaba long. Te ha kumta hi kumba nga ju kren na ka por sha ka por. Te hapdeng ka jingïaid lynti ka jong nga ïa kane ka kam phi la i ba kumba la 130 ne 140 tam ki video kiba ma ngan ma phi ki paidbah ngi la ïakynduh ïa ki longïing longsem kiba mad ïa ki jingjia kiba 30 jait 30 rukom. Te ngi i hi ruh ïa ki jingkyrkhu ki jong U Blei ïa kito ki ïing ki sem bad ki don hi ruh ki ïing ki sem kiba wat la kim ïoh mad ïa kita ki jingkyrkhu, hynrei kita lehse ki dei ki jingbna ba stad ki jong U Blei. Te kaei kaba nga don ban ïathuh ïa phi kum kane ka por ka long ba napdeng baroh ki video kiba ma nga ma phi paidbah ngi leit ban ïakynduh, ka don kawei ka video kaba kham jia kham phylla na kiwei pat. Bad kata ka long ba ngam long shuh ban leit ha kane ka jaka. Peit na kaei ka daw.